Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki patba na ki khat pratali ki snong gatain Ramrai West Khasi Hills harengkat kajing senran lang ke FKJ GP KSU Ramrai Circle ke KSU West Khasi Hills hadin kajing panpor ke balai sngi jong ki nong up ke jaka samar pok khendo hamau lang ria ke badan hajan mau yau tep jong gatain Ramrai kila rai ban sange iswa kajing temu balai pensange ya kajing samar pok khendo hamau lang ria henry kila mahampat balada laisngi ki board district kimla ban pensange ye kene ke jingsam marpok khndo lada jia ai ki board badai pet kin haban shimhi ye ke jingkit kle ke jing thmu ban leit pensange jong kinong song snong ye ke ke jakak sam marpok khndo kadai hadin bakila da ban penlong ye ke jingyelang ha ke sngi palai jong katayo hamau thau Shisho na kalyang kinong song snong bat kinong kit kam jong kitiki artli ki kinhon seng kila penrem jori ki board district bakimla ban pensange wat haba kinong song snong kila dawa ban pensange kat bempat la ban ay ke jing pensai pai ba leni ke hearing haswa ban le ye kino ke jing samar pok khndo hagajo ka por kila penrem jor yo sem ke hima ramrai ubala shu INOC khlam na perkhat ki pai ba ki ban shakta lingba ke jing sam yo mar pok khndo kila ongru bakat kum ke jing yo i jong ki pai ba nong song snong ki don kat to kat ni ki balai banya trelang sop tang ban mento shimet ban leit long pen ban ki nong up hagate ke jingti marpok khndo wat lada ka khta ye ka yap ka im jong ki pat ba ki batan telong nagate ke jaka ni lai seo ba na yo ban priang ye kan ke jinyalang ha kan ka jaka te kumto kumba leng seo ya tamat bala pau na kalian jong sodar na ka sinong ukli ba nado bala sedang ban tre tu jadi tu mau makrep di ong te mud nak liang chung jiwa lap ka kemud bu ka chulong clean bag agak dabor di bopoi ka dabor mud sila chulong clean bag kalau kelas 10 bat ka clean li agak por atau por baslap ni lara por barang de ka jingor ka tang ba kalau clean apalak sda ya ka dabor lap pen kuj ba te sa pendap ka te no je ka buka jok ka mud kalau clean pun ba long ka clean kata ka jingla bini nila punta ya na kala ka ini nila septing bandi nut chu bandi ka mar nila i ba kala punta ina kala yang jingiru ni siam punta na ta ka te try na kala yang ngaru ta punta sondang en lap sepi na kala yang jungi menta ka sngi ha ka ba ki na kala yang ki sordar rekat lambat ngi ki seng halang khamtam na kala yang jong ke siu bat ka FKGP ha ka ba ngi la pek ba ya ka ne ka jingja kamtam ya kana ka bakiti anu mat po khendau ni yo isbun ki jengkta la ba kamtam ya ka umbam umdi bat ha ka bani pejro kila don ro kita ki ba ya kita ki tes lan kita ki report tai nak lian jongi kum ki seng alang ngimla ban syania ya kine namar ha ka jing sisya la kumno kine kinong tes ya kine ki kila dai ban khotlang ya ki sordar jong kitu ki dong lane ki sodar ki badai tu katai ki bakta bat ki ba di ya ga na bam di rei na kaliang jong ki office pade lane ki ne ki ba tes ya ki tip nang no kitong de nam ta kata daw mangi ngimla pansania bat mardor man ta kasngi ngi la yo ban ya syong yo ban ya perkhatlang rekat lambat ki sodar ha ka jing don ki khat pra teli ki snong te de na kana daw ka bangi ui ba kana ka jing kta tang ya ka umbam umdi dengan iru ba ka jing kta ru wat ya ler ha ka bami nang tu ha ka bangi lek tu ka jaka ngi sutu ba ka don ka jing kta ki don ru ka jing king kli te nomor kata na kaliang jungi ngi sngo ba mardor menta ka sngi ba kine ki nongti ya nomor po khndo lagi long yiriu simat lane ki company kin sange no mardor menta ka sngi jinge don rekat lam jongi ki atli ki seng harkat lam ba u pat ba nong song snong ha ki khat pratli ki snong ba i ya kane ka jingta jong ka jingti yo no par marpo ndo kamtam na kalian jongi kum ki pat ba yem do tip ka ka banja la ti yo no marpo ndo
tenrei kumbangi i nakaliang jong pat ba kat ne ngi ami agi khat pratali kisnong bat mentangi pensange mardor marlada kasorkar kamsim khia bat pensange ya kane tip sakat no kinangwan biang ipat ba bat lada ja ai angta ka sorkar hi kansim ya kejikit klik. Tana kalian jungi ka FKHP Ramrai Circle ringkat bar KSU Ramrai Circle. Mentaka sengi yo ya kabane don ringkat lang bar ki. Rang ba sinong ki ba penlong na kamta ka jing ki persya. Ka jing ti mapok kendau ta yang molang ria. Tana liang jong ngi kum kinong alam jong aseng ngila budin. Arsin ngila lej bane kendu apo DC ban pancing pensyai halor ka jing ti ya tu marpok kendau drai. Haduk mentau kelam parla ban ai jing persyai nak ai gadau pasakti nang ta hadin katang yu i saki rang ba sinong ro ya kajuk ka poin ba kene ka jingti marpok khandau ka ketak ban ya kibriu kibadon hak tu ke area kiba la bantan ya umbam umdi nak tu ke area tena kalian jungi ke FPSP ni berkesu ni penrem jur kamtam ya kinong ai sernot ban fati ban klong itu marpok kendau nomor ki klam daya ket kum kalenti ban ai da ka hiring nene kino kijing pensyai pajba ndai sule lele da kapor tena kaliang jong ni kum kinong alam jong kaseng napo ramrai ni penrem jor ya ki breu jong ka an ba ki klam sim khia wat hadin bangilaya kendu bunsin ya ki ban hak pensange swa kat bompat la ban ai jing pensyai tena kalian jongi ke basgo thamula kalong ba kidon pada ki wei pada kita ki jai seng bhalang ki balong ki ejen bandon lang ha kita ka benta tena kalian jongi nyim kenthok e kanono kenja seng rei ki pajba ki tipsyai kita ki jai seng iba ki long penban kinong yada hajaka bakin don badu pajba rei tang na ka benta ki jingyo jing mentoi ki simet tang